Sngewbha kidang don kiba ampat Sngewbha lani ke bangkok ban Sngewbha habagadon kajing penpau bagajing kentho bo Bah Ardent wanra yakanyam hak politics lani kajing Kristan hak politics ngako ban penchai se hisin makani kalong kajing Sngewbha bakla kabakraw kata-kata ngenget bon ba kila yosno bat kila saki agar ke shisha bakata galong ba ngaji penpau pak kamlong ka badai yangi bangin ong baga jilla Meghalaya ka de ke jilla Kristan lese namar ka jingbon kala penlong yaki briu bakin penpau kumta Henry kala ban bakam di bandung kumta ya ko aruan penpau kani kapor ka bamanta banadu asni ka baningkong ka bangarum sya ka jeli jong ka san perthai lani ka politics ngaji pensngo ba ka kam politics lani ka san perthai kamlong ka basni nei kalong ka bakantang ngaji kren persya Kito ki baong ba ka politics kani ka basni lani kabaki jupanan kam hakakte nongwe politics is a dirty game hakajing Sngewbha ko jinga baka jinglek ke jinga ban penchai ki ba kalong baka politics kadai ke kam ka kentang kadai ka bau blei ula bu bai bu renti bakan don ka sinshar ka khadar kadai halo ka takan nurin bangelek ban penchai ki ba klem da klet ru ban pen kemau ya ka jingek tenrai juga jat penri bagi wan syaka perthai ban kamai ka hok ingai ya ka hok ka shikintin matla sanjuru ya ka sinchar ka khara jo khasi ka nongrim blade ka bagi dawat ya ka mon ka jong blade ka dadon ka nyam ka rukong bakum ukon jong ka jat menri ngaso ka dei ka hok lenga ban wanra ya ka jing Sngewbha hapadeng kini ki nongrim hapadeng kini ka jingai kum ka jat menri kata ka jingit tenrai syapang kata ka hok bat ka jajin riu ka bela pediang ya ka jingit Kristan namar ha ka jingit Kristan la keren la hikai syapang ka hok bat ka Bible lesson ya ka jingong ba ka hok ka kentiu ya ka jajin riu ka jingang lut ka junga habang awan ra ya kata ka jing persyang ban pensnguthu ya kata ka hok kalong ba kita kibla Sngewbha ya ka tenrai jong ka jat benriu ka jinglet ka jong ka jat benriu syapang kata ka hok bat kita kasih kibla priang ya ka jing Kristan syapang ka hok ka bal hikai kat kum ka Bible bagade kata ka bangi ngidon kam ban wanra kumno ban sanjor ya kata ka sincha ka kharar halo kata ka nurim jo ka hok ka jing Sngewbha syapang ka hok kamkut tang hakitu ke bangit hakata ka jingit tenrai nei kum ki Kristan ru ye krane ka hok ni hikaya ka hok bat kade halol kata ka nongri ka bangara thang ban busuk ha ka jing jip khat ji pa ba kum no bangin pen ki imbiang ye kata ka hok kum ka jat benri da ka baken thup lang ye kita ki bampat ki bedang don ha ka jingit tenrai bat ye kita ki belalong Kristan ngam simlalit banirap ya kan yang Kristan kum uta politician leni kum kaseng sai perthai nri ya lap ya ka hok jong ka jat nri kenthop lang ya kita ki badan happening ka jinge tenrai bat kita ki bla priang ya ka jinge Kristan te kumta ban ong bo Bah Ardent wanra ya ka nyama ko politics kalau ka jing Sngewbha ka lingkot leni ka jingba ban pediang ya kata ka jing Sngewbha ka ba ngale jupata na ka por shakapor Khublei Shibun.